Nga ai khublei ïa phi ki paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki notice khwai kane ka channel Nalari Entertainment. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh kynthei baroh shynrang ha kane ka channel. Bad mynta paralok nga wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Te mynta paralok to ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ïa wan ïa wan sha ka jingkhwai khabam, kaba yn pynïaid da i Bah M Nongbri ryngkat bad ki paralok ki jong u. Ka jaka kyndeng te hapoh Mawhati, ha ka pung jong i Bah Pynrup, Ri Bhoi District. Bad ka tarik kan dei ka 15 tarik mynta u bnai ba 11 lane u bnai November 2025. Bad ka dor jong ka tiket ka long 300 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Bad ka por ka sdang naduh 9 baje mynstep bad ot pyrkut ka por 3 baje janmiet. Te mynta to ngin ïa peit noh ïa ki prize. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh un ïoh 1 lak tyngka. Bad na ka nombar ar un ïoh 20,000, na ka nombar lai 10,000, bad na ka nombar saw 5,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize. Te mynta shuwa ba ngin poi sha ki consolation prize to ngin ïa peit shuwa ïa kine ki mat kiba donkam. Yn shah ban buh jaka ïa phi ha ka 14 tarik bnai ba 11 2025 ha ka por 1 baje janmiet. Phi lah ban buh da u dieng lane da u siej, bad yn ai por 1 kynta ban weng noh ïa kitei ki dieng lane ki siej. Bad ym shah ban die jingdie khlem da ïoh jingbit na ki trai jong ka pung. Ki rawan ki dei ban buh ïa ki kali ha ki jaka ba la pynkhreh na ka bynta jong ki. Bad ki dei ruh ban ngeit ïa ka jingpynïaid jong ki volunteer. Bad mynta to ngin ïa peit noh na ki consolation prize. Na ki consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 20, bad ka nombar kaba nyngkong ka long 1,000, kaba ar 1,000, kaba lai 1,000, haduh ka nombar kaba 20 ka long beit 1,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad mynta nalor kine ki consolation prize ka dang don ruh shuh shuh sa ka lucky draw. Te mynta paralok to ngin ïa peit sa na ka lucky draw. Na ka lucky draw ki don haduh ki prize nombar kaba san. Bad ka nombar kaba nyngkong ka long 2 lak tyngka. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong un ïoh 2 lak tyngka da ka pisa. Bad u nongjop uba ar na kane ka lucky draw un ïoh da ka pisa 1 lak tyngka. Bad na ka nombar lai un ïoh da ka pisa 50,000. Bad na ka nombar saw un ïoh da ka pisa 20,000. Bad na ka nombar san un ïoh da ka pisa kaba 10,000 tyngka. Ka dor jong kane ka tiket lucky draw ka long 200 tyngka kawei ka tiket. Bad lada phin thied lai tylli ki tiket phin ïoh 500 tyngka lai tylli ki tiket. Bad nalor ki dohkha rim ba bun bha, yn theh thymmai biang sa 5 kwintal ha ka 7 tarik bnai ba 11 2023 ha ka por mynstep. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka kha silver carp. Bad ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por ban khwai. Bad lada phim shai kane ka notice paralok rawan bad ki paralok nongthied tiket lucky draw sngewbha sa phone ha kine ki nombar phone ba la ai harum. Khnang ba phin dup ban shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem shai na kane ka notice. Bad lada phi sngewtynnat ïa kane ka channel ka jong nga sngewbha ban subscribe khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba nga sa pynmih ki dang kiba dang don shadien. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.